Khublei ïa phi baroh sha kane ka channel Charlie Translation. Kane ka dei ka bynta kaba 42 na ka Hindi sha ka Khasi translation. Kawei ka jingkyrpad na phi ba sngewbha like ïa kane ka video, share ïa kane ka video bad subscribe ïa kane ka channel ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki videos. In Hindi, डर. Ha ka Khasi, jingsheptieng lane sheptieng. Kynmaw, डर ka mut jingsheptieng lane sheptieng ha ka Khasi. In Hindi, मैं नहीं डरता. Ha ka Khasi, nga ngam sheptieng. मैं नहीं डरता. Nga ngam sheptieng. Kynmaw, ha ka Hindi, मैं नहीं डरता kaba mut ha ka Khasi, nga ngam sheptieng. मैं नहीं डरता, nga ngam sheptieng. In Hindi, मुझे तुमसे डर लगता है. Ha ka Khasi, nga sheptieng ïa phi. मुझे तुमसे डर लगता है. Nga sheptieng ïa phi. Kynmaw, मुझे तुमसे डर लगता है ka mut ha ka Khasi, nga sheptieng ïa phi. मुझे तुमसे डर लगता है, nga sheptieng ïa phi. In Hindi, मुझे किसी से डर नहीं लगता है. Ha ka Khasi, ngam sheptieng ïano ïano. मुझे किसी से डर नहीं लगता है. Ngam sheptieng ïano ïano. Kynmaw, मुझे किसी से डर नहीं लगता है kaba mut ha ka Khasi, ngam sheptieng ïano ïano. मुझे किसी से डर नहीं लगता है. Ngam sheptieng ïano ïano. In Hindi, डर के क्या फायदा? Ha ka Khasi, myntoi aïu ban sheptieng? डर के क्या फायदा? Myntoi aïu ban sheptieng? Kynmaw, ha ka Hindi, डर के क्या फायदा? Ha ka Khasi, myntoi aïu ban sheptieng? Kynmaw, डर के क्या फायदा kaba mut ha ka Khasi, myntoi aïu ban sheptieng? In Hindi, डरने और डराने. Ha ka Khasi, ban tieng bad ban pynsheptieng. डरने और डराने. Ban tieng bad ban pynsheptieng. Kynmaw bha ïa kane, डरने और डराने ha ka Hindi, ha ka Khasi pat kaba mut ban tieng bad ban pynsheptieng. डरने और डराने. Ban tieng bad ban pynsheptieng. डर के आगे जीत है. Ka jingjop ka long shalyndet ka jingtieng. In Hindi, डर के आगे जीत है. Ha ka Khasi, ka jingjop ka long shalyndet ka jingtieng. Kynmaw, डर के आगे जीत है kaba mut ha ka Khasi, ka jingjop ka long shalyndet ka jingtieng. Kynmaw, डर के आगे जीत है ka mut, ka jingjop ka long shalyndet ka jingtieng. किसी से डरना नहीं चाहिए. Ym dei ban sheptieng ïano ïano. In Hindi, किसी से डरना नहीं चाहिए. Ha ka Khasi, ym dei ban sheptieng ïano ïano. Kynmaw, किसी से डरना नहीं चाहिए kaba mut ha ka Khasi, ym dei ban sheptieng ïano ïano. Kynmaw, किसी से डरना नहीं चाहिए. Ym dei ban sheptieng ïano ïano. Ha ka Hindi, किसी से डरना नहीं चाहिए. Ha ka Khasi, ym dei ban sheptieng ïano ïano. In Hindi, किससे डरना? Ha ka Khasi, sheptieng ïano lane sheptieng ïa kaei? In Hindi, किससे डरना? Ha ka Khasi, sheptieng ïano lane sheptieng ïa kaei? Kynmaw bha ïa kane, किससे डरना ka mut ha ka Khasi, sheptieng ïano lane sheptieng ïa kaei? किससे डरना? Sheptieng ïano lane sheptieng ïa kaei. In Hindi, वह डर गया. Ha ka Khasi, u la sheptieng. वह डर गया. U la sheptieng. Kynmaw bha ïa kane, ha ka Hindi, वह डर गया. Ha ka Khasi, u la sheptieng. Kynmaw, वह डर गया ka mut ha ka Khasi, u la sheptieng. In Hindi, वह डर गई. Ha ka Khasi, ka la sheptieng. वह डर गई. Ka la sheptieng. Kynmaw, ha ka Hindi, वह डर गया. Kaba mut ha ka Khasi, ka la sheptieng. Kynmaw, वह डर गई, kaba mut ha ka Khasi, ka la sheptieng. In Hindi, वह डर गई थी. Ha ka Khasi, ka la sheptieng. वह डर गई थी. Ka la sheptieng. Kynmaw, वह डर गई थी, kaba mut ha ka Khasi, ka la sheptieng. वह डर गई थी, ka la sheptieng. In Hindi, वह डर गया था. Ha ka Khasi, u la sheptieng. वह डर गया था. U la sheptieng. Kynmaw, वह डर गया था, kaba mut ha ka Khasi, u la sheptieng. वह डर गया था, u la sheptieng. In Hindi, मुझे डर लगेगा. Ha ka Khasi, ngan sa sheptieng. मुझे डर लगेगा. Ngan sa sheptieng. Kynmaw, ha ka Hindi, मुझे डर लगेगा, kaba mut ha ka Khasi, ngan sa sheptieng. Kynmaw, मुझे डर लगेगा, ka mut ngan sa sheptieng. In Hindi, मुझे तुम्हारे बिना डर लगता है. Ha ka Khasi, nga sheptieng khlem ma phi. मुझे तुम्हारे बिना डर लगता है. Nga sheptieng khlem ma phi. Kynmaw bha ïa kane, ha ka Hindi, मुझे तुम्हारे बिना डर लगता है. Kaba mut ha ka Khasi, nga sheptieng khlem ma phi. मुझे तुम्हारे बिना डर लगता है. Nga sheptieng khlem ma phi. In Hindi, तुम्हें किससे खोने का डर है? Ha ka Khasi, ïano me sheptieng ban duh noh, lane ïano pha sheptieng ban duh noh. तुम्हें किससे खोने का डर है? Ïano me sheptieng ban duh noh, lane ïano pha sheptieng ban duh noh. तुम्हें किससे खोने का डर है? Ïano me sheptieng ban duh noh, lane ïano pha sheptieng ban duh noh. In Hindi, मुझे तुम्हें खोने का डर है. Nga sheptieng ban duh noh ïa me, lane nga sheptieng ban duh noh ïa pha. मुझे तुम्हें खोने का डर है. Nga sheptieng ban duh noh ïa me, lane nga sheptieng ban duh noh ïa pha. Kynmaw, मुझे तुम्हें खोने का डर है, kaba mut ha ka Khasi, nga sheptieng ban duh noh ïa me, lane nga sheptieng ban duh noh ïa pha. Paralok, ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por, ha kawei pat ka video, ha kawei pat ka topic. Te kawei ka jingkyrpad jong nga na phi ba sngewbha peit ïa baroh ki video jong kane ka channel, khnang ba phin nang Hindi suki pa suki lane kloi kloi. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh. So take care and keep on learning.